lom lekir khu ya kerteng ke jong utrai bau blay unong pen em jongi ujis kris ubala ai ngi ke kapor ke kermen uba ai ngi ke kapor ke kemen panya syembat pi rengkat baka ketien ke jong ublay ngora ke jing kublay pra bengai barok ke biok snow ya ke ketien ke jong utrai kamtam ya kituru kiba layok snow lang na kapor ki para syakri hau utrai kiba sengap yang ke ketien ke jingger khu ke jong ublay haki long yeng ki long sem jong pi ngora ke jing kublay ke kerpang na benta kitu ki long yeng ki long sem ki ba syakri like luot you try what happening ke jing khang dam no na benta banya wan lang ban syakri you try ha ke yeng ke jing syakri ke labo khnang hakum ke ni ke por ke benta ha ke jing ya kendu jong ke jing wan jong ke lockdown ha ke perthai hi bro ke wei ngai i don artli ki ka baningkong ka jing du kha men siem ba ka jing sir men siem namar ngimyo asyu ban tray ban kata namar ngimyo asyu ban lek ban wan ke jing kluit men siem bar ka ar pan ngai ya ka jing kerku men siem nak ban ta ki tu ki yeng ki ba wat ki ba shania shisha bar ki ba shakri sha ya utrai ba belai ujongi ka phang ni ke subject ka bangan ya samat pi kalong Daei Phin Iapli ya la ka jong ke Jingim Daei Phin Iapli ya la ka jong ke Jingim ya ka ni ka kentien la Syiem no Mathaios kalau nong ka bakhan riu ka dekat ka ba arpun riu ki ketien jong oblay ki ba ongkum ni na ba ubriu umentoy ayu lada uyo e ka perthai baro but undu no ya la ka mensiem lani ubriu unya pli Daei ya la ka mensiem na ba ubriu umentoy ayu lada unyo e ka perthai baro but undu no ya la ka mensiem lani ubriu unya pli Daei ya la ka mensiem ini bu lang ka jing duai ya angu imi ko try ling makan ke klub mat juga por baro ablay nagbanta kitu kan ko try ki ba shot score ya ka ketien ka jong me ki yeng sam jong ki nagbanta kitu kan ki ba ya money ya mi atrai jisu ko ke por banta ngai ka jing pen ko bor ka jing ko jong me ablay ba duai atrai ba mensim ko jong me una ker ku no atrai bi ya baro ba shot score ketien jong me try ai ba ka jing pen slek ka jong me atrai ling ba ka ketien ka mala keren na ki hajar slam menchwa kan long ka ju ka ketien ka ban slek atrai ba kam ju atrai ka ban pen ki ka ban sim ko dor ka ban phai shime ngai ti ka tang ba ik ba thang tam Jisu butrai jongi menta bat shduki bam jukut amen ladon gawai ke jing thu khana ka baret baladon uwei ubriu uba biang lut nadong sedong ubriu uba ema ka shong suk ka jing ka shong baha ubriu kan uba la dap lut hagi benta baro uba le si ushong ha ka shuki ka bajam uthia ha ka jing thia ka ba aram ka kali jong uru ka baram dor hado kata Syiem ula perkhat aka wege sngi ba ngam don jing tu nasyu ngam don kam ai syu ngalong ubriu kan ubala hon ka mensiem jonga kat baudang perkhat ya kita jing perkhat ke jong ula yo ya ka message na u doktor u jong ba kata ka message nu doktor jong kelong ba ban pinken mau yu ba udon stang kendiat teli ki sngi ha ka jingat anti jong ba kata kendiat teli ki sngi kelong ba ka jing sitom ka ba syirkai ulai kendu ha ka jm jong uni ubriu menchwa uperkhat bangadon ke spa ladang sitom ru ngala ban lek ban sumar shanu ru ngala ban the ha ka jing sumar bon ha ki poi ke por ki ba khadu jong jm jong bau em stang kat tu kat ni por la klalut ki ai baro la kla perdat lut ka jing perkhat ka jong baru ni ubriu udep ba on sayap stang kendiat teli ki sngi pat ngitip Ujisu wong Daei Phin Iapli ialah kejong ke Jingim. Daei ke Iapli ialah kejong ke mensiem ong utrai. Kini ke jingkli, kabala kli da utrai jing Ujis Kris. Ubat tip ya ka bakut na ka basdang. Bat ubadai ma uhi ka basdang ya ki ai baro. Ubalas dien yal dia ka ding pna. Ubal ai tino ialah kejong ke Jingim nam ta jonga bat jong pi. Ujisu wong na ba ubriu un mentoi ayu. Ubriu un mentoi ayu la da uyo e ka perthai baro ka wei. Bat uduk no ialah ka jong ka mensiem habang Syiem ya ka tu ka dekat jong ka lenong ka bakhat riu Mathaios ka dekat ka ba arpun riu ngiyo i ya kini ki artli ki jing perkhat kita ki jing perkhat kilong ba om don ha ka ni ka perthai ka ba kham kodor ban ya ka mensiem bar ka ba ar kilong om don ha ka ni ka perthai ka ba kham krau ban ya ka jing bam jukut ka bang ong ka eternal life ha ka jing jongi ban sum up ni ban Syiem kelum ya ki ai baro ka jing kran jong Jisu hang ni ngiyo i ban ong kadai ka ai pat kata ka jing bam jukut lara ka jing bam jukut kham koridor ban ya ka jing jongi ka ai kata ka jing bam jukut how yones kalong ba light ba khan riu ka khot ka ba pau ba ha ka jing kristan jingi ngi puli ka ong kum ni na ba ublay ula i kata ka perthai
kat ba ula ai tino yalau kun ubla kamarway ba uai ubangaj hau unom jatsu henry unyo ya ka jingim ka bam jukut ka ka jingim bam jukut ka jingim bam jukut ka ka jing ai ka jong ublay ka jingim jong abat jong pi ka bang isyu na utrai jongi ikli kediat lada ya ka jingim bam jukut ngiyo da ka jingaj kumboang menta uta ubangaj hanga unom jatsu unyo ka jingim bam jukut lada ya ka jingim bam jukut ngiyo da ka jingaj Tika kata ka jinget, bat kumno ngin nget. Kani gawe jingkli ka bangi kli. Ngihap don kamban kli. Raya ka jingbam jukut ngiyo ada ka jinget. Ka kata ka jinget, bat kumno ngabat pingin nget. Hau ta uba ayengi ya ka jingbam jukut. Ka jubah ya ka ka benta kalon sibun ke ibro na ka ketian jong oblay. Henry namar ka jinglengkot jong por ka nya samat pikat tu ka ni na ka ketian ka jong utrai. Na ka ju hi ka lenong ka balai jong uyones. Hakat khot ka ban ningkong hadu khot ka ban riu kaya thu khana ingi spang kumno ba u jisu ulai kendu ya ubriu bertang unikodimas unikodimas sakal nong ka balai ka khot ka ban ningkong udai ubriu kan ubana ki parisi ubala tip ya ki ai baro ki bali yo snow na u jisu bar uni hakat khot ka ba ar loi ban ya kendu ya u jisu ba ulong ku nong hikai milong unong hikai balawan na ublay Mar omdan bala ban le ni kamba kimele lemna ublay ulong rengkat bat ni. Pet hang ni uni Nicodemus ula ya ro ya Jesu. Ula ai ka pris ya Jesu ban ya ro ya. Henry pet ya ka jubahap ka jong Jesu ka khot ka balai. Jesu ong kum ni shisha ngong hame ko Nicodemus. Lemna kapat ya me menom ya i ya ka hima ublay. Hang ni hapdeng jong jing yero ka jong Nicodemus ya Jesu hari Jesu upen paino ya kata ka benta ka jing perkhat jong uang shisha ngong hame lemda kapat eme menom yo iya khima jong ublay Nicodemus ula klumar jingmat mat hang ni habangi pe ya khat basa ula klino Jesu uang kumno laban kha yo bre bla teman hatu ulai besat cepok ka kemi jong uban kapat yo kata hari jing kli jong Nicodemus ya Jesu hari khat ka basa no Jesu ula jubab ya Nicodemus uang Shisha ngong hami ko Nicodemus. Lem na kapat yami na ka umbaru mensiam bakut. Menom yo i ya ka hima ka jong ublay. Lem na kapat yami na ka umbaru mensiam bakut. Menom yo i ka hima ka jong ublay. Kabakana ka do ka long do. Kabakana mensiam ka long mensiam. Hang ni habang isim ya taban ong kadai ka kata ka jing imbam jukut. Kumno kan nget ru man yo jing imbam jukut. Jesu ong Nicodemus la persang ban nget ya Jesu la persang ban skol tho ya Jesu are Jesu ong Nicodemus lam na kapat eme Nicodemus menom yo let saka hima ka jong ublay ngidang don siwon ke jingkli hang ni andre itu nya pek no kendiat naka history jong ka balang ka bangila man siam na kam ki apostol men haba Jesu la eno e ka kam ka jingalap ki apostol haba ula job yau setan ka pop ka jingyap ula mikno na ka jingtap haka ski ka balai ka jingyap jo ula IT ki senran wong kilet ka pertai tu penlong senran ni ka benria baro dapat baptis ski kertang ku pau ku mesti bakut hikai ki baro bang la hukum api hakmi lor ka api la ski hada ku buai ka pertai ya kan la ong ka great commission ka jing pha ka jong Jesu nang tangi siyo ka history jong ka balang narian nang ta Pangi iba ki apostol kila sedang mentreya kam jong oblay kila syiem syapang. Ini pet kendiat nak lenong kau pra juga ki apostol kada khot ka balai pusan ba kada khot ka balai pun rio. Hang ni kaya tu khana yangi nak ketian jong oblay syapang u Philip bat uni u Yunok ba krau jong snong Ethiopia. U Yunok udai u brio bat ya ka jingan show ka snong Ethiopia. Udai ru brio ba eat blay ubang laban ong God fearing person. Ubrio ba eat blay ba syaptiang yo blay. Henry umpat simla pedang ya Jesu ku munong penem. Umpat simla skau toru ya Jesu ku munong penem. Ula wat kajing wat blay ju ukulong ba ula let church Jerusalem. Ba bola poya Jerusalem. Adalah wan pan Jerusalem ula puli ka ketian jong oblay. Ba adalah puli ka ketian jong oblay ula i na po na kitab jong Isaiah. Ba haba ula puli terter ka kitab Isaiah. Lalap ya kajing tho ka bang kum ilang berat balai lam sa kajing penyap. Kum ikon lang berat sa jing otsnyo syem laang laksintur. Na ita jing tho uni u Yunok bakrau jong snong Ethiopia ula kli. Uni unong itu lupa Isaiah bot tho ya kan jing tho. Ukran spang ladihi ni spang ki waipat. Umen siam utrai uba yo ina beneng ya kajing terang jong uta u Yunok ula keren ha ka donut jong Philip unong yalap ya ka kubor ka jong utrai. Ula keren bodong ko Philip kilet dia nak kali. Haba Philip las dia nak kali. Ula pet siapa ula i yaw ni Yunok. Udang puli ya ka kubor ka jong ublay.
bat hang ta ula kli kuinok pis ngau thu ik e puli uinok wang kumlungan ngau thu lara amdan ba batai yanga lara amdan ba ya thu yanga baik nginya baik kendiat nak lenong go pra ka khot ka balai pusan ba khot balai pun riu hang ni nginya i ka gap ka ba he ba hang ni han rai nginya persang ban ngau thu ya ta ka jingmut nak ka ketian jong oblai ngan puli kum ba ka long nak khot ka balai pusan jong ka kam ka pasal ka lenong go pra ka ongkum ni onda kum ta flip ula angla ka shintur da ka bas dang nak ka jing tho ula ya lap ya ujisu da ka bas dang nak ka jing tho ong ka ketian jong oblai ula ya lap ya ujisu han rai habang i puli ketian jong oblai kam ya thu yangi hado hang no flip ula dap ya lap ya ujisu how you know hado kanu ka bentah yunok layo ya ka jikai na Philip ka kham shim ya thu hado hai hen rei ka ai ka be thu ingi ka dei ha ka khot ka balai phon riu mar lai phusan ka ong bo Philip ulai lap ya ka khubor obha na ka ta ka jing tho ya jisu ha ka khot ka balai phon riu ka ketien jong ulai bang ni pulilang ka ong kum ni tiga ba kinang ya lek ha ka lenti kila poi ha ka wei ka tiu tau yunok ulo ong ha khmi ka ka ai ka pen bab ban pen baptis singa hakmi ka ka ai ba pen pep ban pen baptis singa pio i ka gaps ka ba he hang ni ikli kum no u Philip u bala pha do men sim utrai ka ta ka por u yalap ya jisu iru sibon yalap spang jisu han rei ka jingalap ka jong Philip ka long hadu ba tau yunok ba krau jong stong Ethiopia unda ka do ya ka man ong ka tai ka manu ba pep pen pep ban pen baptis singa apa hu puli ka benta ka ba kham po jong khot ka lai phnyo lai phu pra lai phun dai ka ketien jong lai ka ong kum ni Philip wang la menget dala ka don hot baro mela but you know ka jing kan lo ong nget bau Jesus Christ long khonu blai but kum ta kila pen sange kali kila yar baro arngot syakta ka kila yar baro arngot syakta ka la pen baptis ya but anda la baptis la kiuno anak umen sim trai la ra ya Philip but you know ulai iklenti da ka ba kemen ko ki para ke ba shashkor ya ketien jong blai ikli ke dai ka ai ka ta ka jingat kumlungan nget ken u jisu ong ya Nicodemus lam de kapat ya mi ki brio ke jong blai u Philip boleh priang ya mensiem jong trai bat yo jingkran no trai u la lap ya u jisu ka jingalap jong u Philip ya u jisu kam kut no tang haba u jisu la yap la tep la job no ya ka jingyap u la mi no kam kut tang kata ka kut ado ka jing pha ba krau jong u jisu ba u jisu pha ya Philip ban le ya ta benta lara fi puli Marcos khan riu pinye i ke ketien ke jong blai ke ong kum ni kan ni ke jege jingkran ke ba jisu kran ada yang ke jing mi pat u jisu wang ti uta ubang nget bat yo pen baptis on pen em rei ubam nget ula rem lupa uta ubang nget bat yo pen baptis on pen em rei ubam nget ula rem lupa wat dum klet ya ke jingkli u jisu hakalenong ke ba khan riu khat ba arpun riu wang Daei Phin Iapli pat ialah ka jong ka mensiem lara pio ai ka pertai baro ka wairu Daei ngan Iapli pat ialah ka jong ka mensiem Jesu wang hak lenong ka bakhan riu Marcos utah ubang nget bat syapan baptis on penem rei ubam nget ula rem kani ka degi kai ka ketien jong blai mentoi ayu ku ki para larang yo ya ka pertai baro ka wai rei habangi do no ialah ka jong ka jingim lani ubriu onya pli daei ialah ka jong ka mensiem ubriu onya pli daei ialah ka jong ka jingim hatu dang don kanu ka jing bah ka jong pi ba ka jonga ka banya pli no yangi ba ka jingim bam jukut hatu ka don mu ka jing bah po jong pi ba phila ban let hi shabaneng klamu Jesus Christ long ka ba ban jubah ya kata ka benta ka ketien jong blai ka ong ki kam bah jong i baro klong sedap jot akhmat jong trai namar ki jing bah jing kim ya ha ka standard ka jing hok ka jong blai namar kata ka daung idon kaman shanat scam how try upol ha ba utho shautitos sakal nong ba lai ka basan uong yakini ketien kum ni ulah penem yangi om da ka jing le bah ka bang ngihi ngile henry kat ba kum ka jing isnai jong da ka jing sat ka jing kha arsian ba ka jing ben thamai umen siam akoi ula penem yangi om da ka jing le bah ka bang ngihi ngile om da ka jing le hok ka bang ngihi ngile henry ling ba ka jing isnai ka jong oblai da ka jing sat ka jing kha arsian ba ka jing ben thamai umen siam akoi puli bahaya ka ketien jong oblai hang ne ka ong la penem om da ka jing le jong abat jong pi ndai bang ngile chabaneng henry dei ba u jisu la trei nam ta jong abat jong pi long dang ba ka jing isnai jong oblai
dah kajing sat kajing ka arsien kumbaong u Jisu ini ko dimas ba kajing ben thamai u men siam ko haka kitab kabla tho haka stich ki Hebrew kalnong ba khandai ka khot ba khatsan kalnong ba khatar ka khot ka ba arhusau ka tien jong u blai ka ong u Jisu u ksyang ka jutang ka ba thamai u Jisu ulong u ksyang ka jutang ba thamai atu pila banya pli la ka jong jingim Rai hang mentangi sau tu ban kelipan u Jisu ulong u ksyang ka jutang ba thamai habang u ksyang hang ni kamut uta unong ya sat jong aba jong pi u bong hak tien pareng ani hak tien nong wei u mediator unong ya sat am ta jong aba jong pi namar ka ai ka bang ngamla shu u Jisu lai sat am ta jong aba jong pi ngimla ban lai shabaneng di kam ba jong i rai de ki jinga sat ka jong u Jisu i poi shabaneng la ong shu u Jisu u ksyang ka jutang ba thamai namar ka jutang ba thamai kamut Bau Jisu la ai no ka snam jong u. Ula penmi no ka nya ulum Calvary. Ban ai ka benta jong u nam ta jong aba jong pi. Ula ya sat nam ta jong i. Ngilong kan ki jong u. Ngilong ka ki khun ka jong u blai. La khot ni khun jong u blai. Ha bang nget ban ngi pjang i u. Ko nong pen em u ba i jong i. Ka jing le ba ka jong aba jong pi. Kam lom pen bet yangi ban lech shabaneng. Ka jing le ba jong aba jong pi ka jing ba jong aba jong pi. Kanom la banya pli ya ka jing em jong i ban lech shabaneng. Natarau Jisu ang Daei Phin Iapli pat ialah ka jong men Syiem. Rapi dono ialah ka jong men Syiem tie. Daei Phin Iapli pat ya ka. Idon ka mon perkhat ini ketian jong blai. Habang ipuli kan napo ningkong koren kalong ka bakhat san ka bakhat kandai. Ka ketian jong blai ka ongkum ni. Ratang hak ni ka jingim. Ngilong ki ba kermen no try. Ngilong ki ba kordet tam na ki brio baro. Ratang hak ni ka jingim ka bang hiem. Ki kermen no try. Ngilong ki ba kordet tam na ki brio baro. Perkhat para. Datang dari Jingim ngi syukurman no turangi ap kimil tiu turai tang dari Jingim. Rai perkhat kedon syaka benda ka bam jukut. Namar yo ngi kordet tam ni gibrio baro. Inya saskor yang ketien jublai ka ong datang hak ni ka Jingim. Ikermen no kres ngilong ki ba kordet tam ni gibrio baro. Nakata kadau Jisu ha Mathaios kalong ban rio khat balai pulai. U ong kum ni wat shwa ya ka hima ka jong ublai. Ba ka hok ka jong u ya ki e baro on sa island. Tam happy. Watch why yo Jisu. Yes why ki ai baro. Watch why ka hak ka jong blai bo lai lu mau Jesus Christ. Ya ki ai baro. Utrai ong on sa island. Tam haka GM jong aba jong pi. Ka jubah ka jingkli ka bangi kli na do mene kalong. Daei nginya pli la ka jong ka GM. Ngimla banya pli da ka kamba bah jong i. Han rei u Jisu ula ai na ta jong pi bat jonga tu nget how Jisu bo trai shim ya kani ka kabu ka jem jong pi ban pedang ya Jisu bo trai ka jinget jong i kanum long tang mo shunget let's see kit khar ki bam tip ya Jisu hapo ya do ki bong ublei utur ulong unir ulong ada kani ki jinget ka bang idon kam ban nget ka bong Jisu kan kam long kum ba ya thu Nicodemus ban shong ban sia ro ya Jisu rei Jisu ong tan kam ban khapat ya mi ya i ba flip ru hikai hadu ban dadap ban khapat ya uta ubriu ubakertang uyunok inget skam gani kubor ka jong ublai kalong ka bor am ta jong abat jong pi nama ka ketien ka jong ublai kumbong u Petrus haka jingalap ka beningkong men bau yalap hakikam ka absul nong ba arwong habaki bri ong nginle ya ka go bahabat Petrus wong tu kelabamut but on baptist way baro ya ka ban yo map ki pop par yo diang ja musim ko to ai ba piru pinyo ya ta benta Bangin yo ya kata ka jing ai ka jong oblay. Ngin yo ya ka jing plipat ka men Syiem jongi. Kan ka bor po jongi. Kan mau tu briu bangya sama ne. Ladon shimon ki bentah po jong o. And ka jing ai lenti ka jong tu briu. U ya ka jing kop sarong ya ka jong ka jing em. U kop sarong ya ka jing don ka jing em jong o. Hari ka bakat do kalong bo umla banya penya la ka jong jing em. Bar ki jing don ka jing em ka jong baro. Dei tang u Jisu bolong kono blay. Uban ai ka jing em jong pi. Tu ka ketien ka jong oblay. Karena kerkuno ya ka jing jong pi. Karena penslek no ka yeng sam jong pi. Baru try nyo pun ko bore pi. Ublay kerkui pi baro.